Im ïa ka jingim kaba lah ban ai ha U Blei, ban ïa kaba shaniah ha u briew namar ka jingmane thala ha ki kam sniew, pynsngew u Most Archbishop Victor Lyngdoh, ka jylla niam bah Shillong, ha ka jingkyrkhu ïing mane thymmai ha ka shnong Sohlaper Sub District Diengpasoh, jong ka shnat niam pynthor umkhrah Saint Peter and Paul. U Archbishop Victor Lyngdoh kum u kongsan ban pynbynta ïa ka Mass bakhuid ha ka jingkyrkhu ïing mane thymmai kaba la ai nam ha ka dohnud bakhuid tam, u la ai ka sneng ka kraw kum ki briew kiba tieng ïa U Blei, ki sngewthuh ïa ka jingim la jong ban shaniah ha U Blei, ym ha ki briew, namar ka pynjngai ïa ka jingïadei kaba kynja Blei. Ka jingïoh ïa ka ïing mane kaba thymmai ka dei ka jingpynkynmaw ïa ka jingkhuid jong ka mynsiem ban ïakren ïakhana bad U Blei. U Archbishop Victor Lyngdoh haba bynrap, u la ong ba ka jingim ka donkam ïa ka jingshaniah ha U Blei kum ka ïing kaba shong kaba sah bad kaba ai ka jingïada. Shuh shuh u la ong ruh ba kum ka shnong Sohlaper ka la ïoh ïa ka ïing mane kaba thymmai namar ka jingshaniah ha U Blei ba la ïoh ban pyndep ban ïoh ïa ka ïing mane Blei kaba man la ka sngi U Blei. U la kyntu ïa ki paidbah U Blei khamtam ki paid riewngeit ka balang Sohlaper ban don ka jingshaniah ha U Blei na ka jingdon jong ka ïing mane, namar ka jingdon jong ka ïing mane ka long ban ïajan bad U Blei, ym bad ki briew, bynrap u Archbishop Victor Lyngdoh. Ka shnong Sohlaper ka hap ha ka raid Mawpdang, ka don 40 tylli ki ïing Khristan Katholik baroh shi katta, bad ka shnong Sohlaper ka ïasnoh lang bad ka balang shnong Mawïong Sub District Diengpasoh. Ïa katei ka ïing mane ha Sohlaper la shna da ka jingnoh synñiang jong ki paid Khristan jong ka shnat niam pynthor umkhrah, kiba kynthup ïa ka Mawpdang, ka Tynring, Diengpasoh bad ki nongleh bha. Shuh shuh nalor ka bor pisa, la bynrap lang da ka jingtrei bor met jong ki trai balang ban kyrshan ïa ka kam jong U Blei. Ïa ka nguh ka dem Blei, ka jingkyrkhu ïing mane u Archbishop Victor Lyngdoh u la duwai kyrpad kyrpon ha u Mynsiem ryngkat ka synreit da ka um ksiar ka um rupa ha ki sawdong sawkun jong ka ïing mane. Hadien ka jingkyrkhu ïing mane, u Archbishop Victor Lyngdoh u la ai ïa ka sakramen jingpynskhem ïa ki khun samla bad ka jingai komunion ïa ki khynnah rit. Ha ka jingkyrkhu ïing mane, la synran lang u nongsharai rangbah ka shnat niam pynthor umkhrah u Sohblei Lawrence Nongkseh, u Sohblei Barnes Mawrie bad kiwei kiwei pat ki lyngdoh sohblei, ha ryngkat ki nongïalam ka Parish Council bad ki paid riewngeit jong U Blei. Sa ïa u sa pynpaw ïa kane ka ïing mane. Khu kyrdoh kein ïa kane ka um kaba men ai lyngba ka mariang, kan long kum khuid, kum sngur, kum jem, kum rupa, kum kyrkhu, kum kyrdoh. Ha kaba ngin kyrkhu kyrdoh ïa kane ka ïing mane bad ïa ngi baroh. Ai ba kane ka um ruh pynkynmaw ïa ngi ïa ka baptisma ba ngi la ïoh pdiang da ka um bad u Mynsiem Bakhuid. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ko Blei Trai Kynrad, ko kyrkhu kyrdoh ïa kane ka mluh. Ai ba ka jingkhleh lang jong kane ka mluh bad ka um kan wanlam ïa ka jingmad ha ki dohnud ba palat jong ngi, kan beh krad ïa ka bor jingdum, ïa u ksuid bymman, ka jingsniew jingsmeh. Bad kan ri ha ngi ka jingshongnieh jong U Mynsiem Blei jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jubab jong phi hangne ka long, to sah bad ngi ko Trai Kynrad. U Khun jong U Blei U Kynrad jong ka bneng ba khyndew, u la jied ban wan shong bad ngi ki briew da ka jingsngewnguh bad ka jingkmen. To ngin phai sha u ban duwai. Ko Trai Jisu Khrist, da kaba me shong me sah ryngkat bad ngi bad ka Maria bad u Joseph, me la pynkyntang ïa ki ïing ki sem, khamtam kane ka ïingmane kaba la ai nam ha ka dohnud bakhuid tam jong me. To sah ryngkat bad ngi bad to pynlong ma me u khlieh jong kane ka ïingmane bathymmai. Ha me ki ïing ki sem baroh ki la long ka tempel bakhuid. To ai ba kane ka tempel jong me, ka jaka shong jong me hangne ha sla pyrthei, kane ka shnong ka thaw baroh kawei, ba men ri men sumar ïa ki paidbah jong kane ka shnong baroh kawei. To sah bad ngi ko Trai Kynrad. Me la hikai ïa ngi ki nongbud jong me ban tei ïa ki ïing ki sem halor mawsiang, ba la tei ruh kane ka ïingmane bathymmai ha ka jingskhem ryngkat bad kine ki paia, ki dubielat, ki simen, ki shyiap, ki mawria bad kiwei kiwei ki atiar. Ai ba kin pynkhuid pynsuba ba kin beh krad ïa ki bor jong ka jingdum baroh. To sah bad ngi ko Trai Kynrad. Ko Blei Trai Kynrad, nongbuh nongthaw, nongpynlong nongpynman, nongbuh bynta nongsam bynta, kyrkhu kyrdoh keiñ ïa kane ka ïingmane baroh kawei. Ko Trai, to pdiang ïa kane ka jingkñia ba la pynïoh ïa ngi ka jingsiewspah, bad to phai U Mynsiem Bakhuid uban pynlong ïa ngi kiba kham ïasyriem ïa U Khrist, uba im ba synshar junom la junom. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ki kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long ba shong hok bad kaba dei, ka dei kti jong ngi ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar wat lada mem donkam ïa ka jingïaroh jong ngi, pynban ka jingsngewnguh jong ngi ka dei ka jingai jong me hi. Namar da ka jingïaroh jong ngi ym shym la pynkhraw shuh shuh ïa me, hynrei la pynmyntoi ïa ngi na ka bynta ka jingpynim lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumta da ba ïasoh lang bad ki kynhun angel bad ki paidbah bneng baroh, ngi pynbna ïa ka burom jong me da kaba ngi ïa rwai. Ka Raid Mawpdang, Khyrim Syiemship, East Khasi Hills, Meghalaya. Ka don ïa u rangbah shnong, ki nongkitkam ban peit ïa ka ïap ka im, ka sngewbha ka sngewsih bad ka bha ka miat hapoh shnong. Baroh shi katta ka hap lang bad ka shnong Mawïong. Hynrei ha kine ki khyndiat snem, namar ki tnum ïing ki la nang bun, nangta ruh ki la lah ban ïeng tang ha ki kjat lajong ha kaban pyntylun ïa ki kam shnong. Kumta na ka liang u Sordar shnong Mawpdang u la mynjur bad pdiang ïa kane ka shnong kum kawei na ka shnong ba la ithuh da ka Mawpdang. Bad ka la don la ki nongkitkam shnong ba pura. Ka shnong Sohraper ka don kumba 46 ïing ei ei. Ka jingngeit Katholik ha kane ka shnong, dei ha u snem 1982, ka jingngeit Katholik ka la sdang poi ha kane ka shnong, ha kaba ka ïing ka sem jong i Kong Torila Nongkynrih bam kwai ha dwar U Blei bad i Bah Welken Warjri. To pynkhuid pynkyntang ïa kine ka jingtyrwa jong ngi da kaba phai U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u da la ka mon sngewbha, u la pdiang ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu da kaba ai nguh ïa me, u la kdiah ïa u, u la ai la ki synran, u ong, to shim bad to bam na kane phi baroh. Namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri, da kaba ai nguh biang ïa me, u la ai la ki synran, u ong, to shim bad to dih na kane phi baroh. Namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit.